Khublei paralok, pdiang sngewbha sa shisien sha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta ka sngi don shane sha jrong lum ba ngi ïaid lynti mo. Te nga kwah ban ring video lynti lynti ba ïaid mo. Te kitai kiba ngi ïa ïaid lang ki la don kham shakhmat, nga pat nga ïaid nadien nadien marwei. Te sngewbha wat nym skip paralok ïa kane ka video, peit haduh ba kut khnang ba phin ïohi ka jaka jong ngi shane, ka jaka ki lum ki wah mo jong ka shnong jong ngi shane. Ka long kaba khuid pyngngad bha kein. Peit. Na jrong jong une u lum em uba nga ïeng. Dei une u lum uba ngi khot u lum Wei Jong Khlam mo. Balei ngi khot Wei Jong Khlam ïa une u lum? Namar ba ka don ka thie, ha thie kaba ngi khot ka Thwei Jong Khlam, ka thie ka wah, ha thie em ngi khot ka Wei Jong Khlam, ta ka daw ïa une u lum ka la khot Wei Jong Khlam mo. Te namar ba la jyrngam lut ki khlaw ki btap, ki lum ruh la bun ba la jyrngam ki phlang mo. Itynnad i khuid bha kein mynta ka sngi dei. Ka ri Khasi jong ngi ka dei ka ri kaba dap da ki lum ki wah, itynnad. Nga la pynsawa mo. Ki kshaid ki thwei mo kiba pher bapher, mynta nga pyni ïa phi kine ki lum, peit ka jingithiang. Wow. Itynnad bha dei. Beautiful place. Skun shisha hi ruh. Peit ïa i sawdong. Peit hangne lei u maw jingsitai. Phang aiu law pha. Itynnad bha. Ju lei. Peit tai lum ruh. Ani ki jingipyngngad mynta ka sngi. Thiang bha. Ka jingpyngngad. Peit katai, ni shatai ngi hap ban ïaid lynti mo. Ngin hap ïaid nani shatai ban poi sha jaka ba ngi thmu ban leit. Ha ki lynti. Te khublei paralok baroh kiba la peit, bad klet ban like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.